Hautra, Hautra, Kublai Shibun Paiba, Kinok Krishan, Kibaratpa, Joga Voice of the People Party. Ngadap dah kecikaman, agak jamit kebamta. Bagi piu Paiba nong mulai. Kat ni bangwan bertempau. Ya kecikaman, nak kita jogi kum ke parti, agak ke weipat ke tengah ke balai. Kum ke parti genya kun, agak ke kinti kebamta. Kau ini election MDC kebamta. Aku akan penitu dalam dia sesian pan. Kekerteng ke jemaah kedai, bak Bright Starwell Marbanyang, kedai kun bahar, jong ikong Preti Marbanyang, ngalai poika, bat ikong Merli Saukme, bagadon kikun Lainut, uban ikong kerteng jung dai Nami Onsan Saukme, ubahar dai Amen Manba Saukme, bat balai dai Deme Baai Saukme. Patba pilaban solingo, hangni upor kebamta. Balai ngasdang, dah kajing pen itu ialah dia. Lara pilas ngap ha patba, ya kajing pen itu kajonga. Ngantarai penam artatian syu, ya kai kanongrim, jong a voice of the people party. Nga pen itu ialah dia patba. Namarton negeri gisgi, patba. Oh kibas dang ru bandrung akiyin kisem. Ban pen stu, ban pen thame, ban banyalam bakla. Ekipai banong sosnong om tanggas mulai konsensi ane ekiwei paru ki konsensi banong balana picit ya ke voice of the people party hari ini berkena election MDC kemamta on the gasong ate po district council kiong baka VP kan sepen kela ya kerkom ajat nak ba ajat kime syak ba ajat kepa pai ba ban aku apa dong ngari por kemamta hari ini ketiga cuma kedon kene kamat trekam Lani ke manifesto jong voice of the people party paipa. Balana piyan pipuli ya kawai pakawai kemat jong voice of the people party. Hang bini berkena MDC election ke pemerintahan paipa. Penomlap pak parti kong bala kepoi syakapur. Ban form ya ke easy. Hang tay po district council o bangin penkelano ya kataka rukom aijat paipa. Kata kamdai hapo kanongrim jong voice of the people party. Ngaku apa norak peta. Namar kam tamay ni gisgi ke pamenta. Ngalingo ko mga nang ong mene ponong stone. Ngonga nakaliang ka jonga. Ngalasgo that pansiam. Ngong itagiway per political party. Lapin dondon nakaway per kamat per ka issue. Maniakran per ka voice of the people party. To say se hagani kenti ke pamenta. Anyway lakan no potli ki election peta. Sujat kepa peta. Bat ya katau patba, ya katau patba ulah depan kentan, Hendak kini part kisdam ban pen KM biang, bar ngait scam patba, hagani kenti ke bamta, ngait scam ko patba anong jong mulai, udah patba ulah bat ya katanam bar ke kerdan, kom kita kinong mulai kibastan, bar ngait scam patba, nginom mailan, bar nginom syak rong, bar nginom syak pentami, hakta kibar persang ban penbiet, bar ban pentami, nak bata jonga bat jongpi. Ngai ka cukup lain ni kamiat kemamta nak betai songknor iba elma remanwar iba penia ikani ke jingilang ubadai ruway naki taki kibalapan ya ka tiket nak voice of the people party andai dia beriu bapat ya kanong rem kom baka party kelong mano pila ban ya kata tiket ka hok ka jongpi andai pihak ban piang ya ka rai jong ka party apa ka bensyat how no leni ka no ka beriu barang dokumen Boy dangdan rekan pangi barka voice of the people party bari peniat yang ni kejinglang hak ni kejamit ke pamanta ngaru kecukup lay hak ni por ke pamanta ya i Dr. Ricky AJ Singkan i Emily bai jonga pat jongpi panta bari ngai skem klam artatien i kum kita ke belajit i panta ida so serang bari yo MP ujonga ujongpi pamanta UMP ubadan ya kejingkat clear pada UMP ubadan ya kemensian ban syakri yang ada di upata pada air cukup lay kamtam agak dikopor nak minta ukertang jongi ukertang jong voice of the people party uba Edison karuno usana pada ubala piang kakerta ubala i baru berampiang bankit yang kayak keson keberi berkecat memberi pada bagai scam kemar tutin kamulai konsensi ini por kamta kan ai sesin yang kejincap kebetulan beron om tang udah samarana ada kamtam nak kata voice of the people party pada berkejincap
jo Voice of the People Party. Kam nei ka jingjop tang jo iba Edison Karumdoi. Kam nei ka jingjop tang jo Voice of the People Party. Nei pai ba ngem nei ban klet. Kadai ka jingjop ka jonga ka jongpi kinong kersan jo Voice of the People Party. Bar ngai skam pai ba soisien pat ngin yang ramba kum ka snong molai. Wan apleng sibun ki jing wit bak sibun ki jing penwit bak sibun ki eryong ki erget pai ba ki ba persang ban pentot ya ka jinga nanti jongi kum ka Voice of the People Party ban ngamar tu tian ne ketika ba menta pai ba bak snong molai haringkan lem ki wei par ki konsensi kan ayu nam job upa puntam soisien pat hagani ka kinti ka ba menta pai ba o ngi wan ka jongpi pai ba ngaku mo mali jongpi kasobenong kumlei sibun nadu kamen siem ka jonga pai ba haswa jong arpulai pai ba ngangatei tangkum mapi pai ba tangkum mapi pai ba ubayang hantu bat hadu mentamane pai ba ngadang sim yala dia tangkum uwei naki pai ba ngam so yala dia banong bangladon nata kekerdan watla da pila pinsyong yang pai ba hangta andai ngam so bangadon nata kekerdan banong bangamdon ke jingidai so pai ba ngamdan kata kekerdan menang ba ngamlong show dia adut pai ba andai ngasowo pai ba ya kata kekerdan ka bapil ai ngapai ba kamdai kekerdan ka bangin so bahe kamdai kekerdan bangin penokam bakla pai ba andai kekerdan ka bapil ai ngapai ba kadai kekerdan ka bangan sakrihop nakam ta jong pi pai ba no molai ban nam ta kari ba kechat ben riu hi bar oi pai ba kumlai sibun ba kamtam pai ba kamtam Hawi deh begini election ke pemerintah pai ba. Orang layo balik segi bubun kitcaka. Lakalong satem Ripoy, lakalong sapo Giant Hills, lakalong sapo Riwar. Berkum ta ter wat sapo West Castles pai ba. Mereka bangga sokmen galong ba. Kat sabalet pai ba. Sakman laki jaga. Ki parlok ki jonga bagi jongpi, ki pardo ki parsnam ki jonga bagi jongpi. Ki da penpau ya ke jing songo ya ke senang molai. Ki da penpau ke jing songo ya kesenang mulai kabalalam kemat bakalalong maka kanang betin nanti nang takari bekerja riu pai pa ban ngamar tetian nang nekenti ka pamenta pai pa soisian pat kung kesenang mulai kung mengilaong hak election keberang sedap arpulai ngalong pai pa bakasenang mulai kadayu klong snam bat ubut lom jong kerja riu ban hak tu por pai pa ngalong bagem dai ban hon tamalong klong snam bat ubut lom jong kerja riu idok kamru balong kerja bieng jong kerja riu ban bela peni pai pa haki artli ke election bak unong molai udai uta om tang uba iya jakari bak kejat riu andai ba penuh kamru ya kejaping ka bau play ula ai nang ta jonga bat jong pi ban nget scam pai ba ngin nang yalam ya kari bak kejat riu bat kam tam ka por ka kum gani pai ba ha ka por jong ke jingile ken mau pai ba ka Voice of the People Party kala pen benaya ka thama Maka weri ki pai ba nong sang senang jong ni gari ka pi ka jong pi baro nong aling ni kon lang ya ni ka thama maka Voice of the People Party kala pinbra ka thama pai ba lightly ka thama ka maka Voice of the People Party kala pinbra ka baning kong pai ba ka thama persya ya ka bangsa bampong ka baar pai ba ka thama persya ya ka jingdok maka balai pai ba ka thama persya ya ke jingle silang kemat pai ba kini lightly pai ba kini ki dau ba ki ba pelong ya kini geri ke pai ke jonga ke jopi ba kanang her asap hagi benta baro banget scam pai ba ngin job ya kini thama ka Voice of the People Party kong ngin job ya kini thama ngin job namar balai namar bu pai ba kelengeri uai ya ke jingsan ke berat ba ya ke Voice of the People Party bat pai ba kombat super ke mau Hakani ke MP election ke berang sudah ke Voice of the People Party kelayo ya ke jingkesan nak kita ke sanpusan nak ke sispa padba toy thabi ki kiti padba kami kenong kesan the Voice of the People Party sanpusan nak ke sispa kira kenong kesan the Voice of the People Party bat padba ke parti ke labu ke thong ngane ke kenti ke bangta berang bakani ke MDC election ke bangta tong ini bo ya ke thong ringkan lepas ke Voice of the People Party manong ngin penkot naka sanpusan saka nyepel naka sispa kiman kersian ya ke Voice of the People Party ban ngamar tatian pai ba kamtam
habang apet ya pi kat ne upat ba belian bawan mat Christian ya ka voice of the people party bat kani ka message pai ba kani ka strong message ka kubur ka baklan na kita giway pa political party pa ba kani ka message ka baklan na kita jongki banong ba upat ba upa Christian ka voice of the people party onya ine pa ka voice of the people party but onya ine pa ka thong jong voice of the people party ken mau kum ka party pada ilong idon hapeng jong ka jing mare thong pada but ngem pat boy shout out finishing line ngem pat boy show finishing line but kum ka party pada ka thong ka jugi kalong bau arpo pra ngem dei ban bakla u arpo pra undai usnem jong ka voice of the people party but undai usnem jonga jongpi pai ba keleng kari but yen pensiong ya ka voice of the people party bahkan sinsyar hakani ka jela ka bai ka jonga ba ka jongpi bahkan dai tang ka voice of the people party pai ba kata ni ka thong jo voice of the people party oh hoy kiwe kila banong ba ka VPP ka krenko bahkan sinsyar marway how arpo pra hato pai ba nginong bang isukren ko pai ba ngim kren ko namar election MP kebrang sudah kelas saki ya kata pai ba baka election MP kebrang sudah nakilai pun real liki konstituensi ka voice of the people party telah job nakilai pu art liki konstituensi what nak taki konstituensi ki bangiran what nak taki konstituensi ki bangi kampoi sa thong pai ba naki art liki konstituensi isurem tang kendiak pai ba tang kendian bangiong yung balada ka MP election kebrang sudah lada day bakada ka MLA election katau pra ulah sinsyar hakada ka jela ka bi ka jonga ba ka jopi kata pada ka sinsyar hot ka sinsyar kuat kelas dong hakada ka jela ka bi ka jonga ba ka jopi andray om lelay pada ngin yai syak setang lais nem pada ars nem kalalet ngin yai syak setang lais nem pada bat bintu ya ka thong tu bangin boy yang voice of the people party syakathong pada o ngasukmen mangade UMLA jongpi ngade UMLA uba people jet nga halo kan nongrem ka basken ngam sem lawan pada ngasukwa berpenkemau ngam sem lawan nakbat jongpi pada house nam arpo line ban pinbiet ban pintami lade ban thong lade ban tiet pada ya ka vote ka koridor ka jongpi pada ngawan halo kan nongrem ka basken ngawan halo kanong rim ka scam naman ngatep baka voice of the people party katep badai tangling ba kani kanong rim jo voice of the people party kabalaban klepat ya kani ka jela ka jonga ba ka jompi bat pai ba kum ka party giron tang artli kinong rim ngaskwa bat perken mau ngatep scam kani ka don na ka donor ka jompi bakala nong do long sam khamtam kum kinong kushan jo voice of the people party ki artli kinong rim Jong voice of the people party kare kata pai ba ka beningkong par ka belong ka thong tu kalong ban wanra ya ka sinsyar khadar ka bakhut ka basuba om don na kawai par kalenti pai ba lada pi ong magadang don na kawai par kalenti to ya thu anga pai ba balada ka dang don na kawai par kalenti o am pai ba kam don na kawai par kalenti lat na ka nongrem jong voice of the people party ban wanra ya ka sinsyar khadar ka bakhut ka basuba ban ya kata pai ba ngin pen orang hakani ka jela ka jonga ba ka jongpi bat ka nongrem ka baar sama voice of the people party kalong habi de ka hok long try ka jonga ba ka jongpi kum ki try muluk pada ka VPP kong lano ngin na pen ya ka hok long try ka ji la kalong habi de ka kendo ka siam ka tin ka tliet ka bam ka di ka kop ka sem barwat ka jinget ka ji pada ya kata lano ka voice of the people party kan om ya pen pada kan ya da pada ya ka hok long try ka ji kum ki try muluk kita gini ki arti kita rem pada jong voice of the people party bagi ni kita arti kita rem pada ki balaman kelepat ya kini ke jela ka bait ka jonga bat ka jongpi bat pada kini ke kenti ka bangtang iwan ka bat jongpi namda kini ke MTC election ka bangenta pada hoi pada awan apa yang jongpi ngatep pidai upat ba ubatep yano pinjiet bat hamno pinsong pada ngatep ba pidai upat ba ubatep yano pinjiet bat hamno pinsong ya uta UMDC ujongpi pada
Komba Pilapani, Limbak election Arpo line. Haba PGN UMLA, Haba PGN UMP, Haba Arpo Sao Paiba. Ngets kem Omde ba PGN Matla Paiba. Ni PGN hadin ba Pilapin Song Nongren. Ka kam kabau tau UMLA, ka kam kabau tau MP UMLA. Barang jor kom hangli kapor kumanta. Ka kam kabau MDC UMLA Paiba. Paiba haba keren lingkot dalam kat joki ni por kumanta. Kekamram ke jong UMLA, kekamram ke jong UMP, berkekamram ke jong UMDC, kam daya piertan, baik bah. Kami keju, keju piertan kejagaan. UMP uhabalai support Delhi, apa parlimen, banyak saat nanti jong ajopi, kom kejat meriu, baru kawin. Baru UMLA baik bah, ulai banyak saat, nak kemanta jong ajompi, hantai pok yang dorbat tawan, jong kejelang. Baru UMDC baik bah, ulai utau bangin jet bermikmat. Nak kita jonga jopi, penyesalan nak kita jonga jopi. Hantai apa district council pada. Natapkan, bagi kabupaten kita yang kekamran kejong UMLA, kejong UMP, dan kejong UMDC pada. Pada kini keketi kebangsa pada yang benset yang sesien part. Have a voice of the people party. Lingba di bang Edison Karunur penolong kau MDC ujonga berjopi. Ubahnya saat pada nak kita jonga jopi. Hantai apa district council. Pai ba siya bangin poy. Ila tip ya kekamran jong MDC. Minta pat pai ba ila kam tip ka ke district council pai ba. Ngimla ba sujet mala. Ngimla ba sujet mala. Ila kam tip ka ke bor ka ketir. Jong ke district council pai ba. Ka bor ba ka ikhtiar jong ke district council. Hoy ngapen kan mau kat sebelet ngisi ke bang tawanong ba. Pai ba Indong kam ban perkenal ya ke chat beriu ya ke history ke jongka ya ke history ke jongka ngasosi namar wat agak jaka ke bangang hikai apa ke college ke bangang hikai teng-teng bangang keli ya ki kun samla ki bapuli agak jaka ke bangang hikai teng-teng bangang keli ya ke history jong ke chat beriu bon na pleng jongki bangang ngets kambat bon na pleng jongiru ialah klub padba askwa ban perkenal bahaswa jong kat kendai spa sau punyo Haswa jom kat kenai sebab sau punya upat ba mengabat mapi ngimpat day kinong India ni apa ni saya kata Haswa jom kat kenai sebab sau punya mengabat mapi ngimpat day kinong India upat ba ipan kenal ke cai penriu bahaswa jom kat kenai sebab sau punya bagani kari ke bait ke jonga ke jongpi ke hap aga jing sensyar ba ke jing syak tek merau ha kita ke dolik upat ba Kebelawan bersensyar, harga negeri ke berkentang ke jonga, berkejong pi pada. Berngilangat harga sensyar ke jugi, bala penhap yang ke hima kasih barawai. La penhap harga ke British India Empire. Ringkat le berkiwai perkihima, kibahek seporitor. Le berkiwai perkihima, kibahek cedek ke dong katahan nam migi, jogeri India pada. Hari hadian bagi doli, kilarai ban pelat no ini. Hadian bagi doli, kilarai ban mino. Nak ni guri ke jonga ke jong pi pada ken mau kil ai hanga ber hapi kong ke chat riu lightly ki jingjit lightly ki option pada ki doli kil ai hapreng jonga bat jong pi ka jingjit ke bering kong kalong bang langin pinyeso berkarui India ke baar langin pinyeso bat ka East Pakistan atau por pamentang itip kong karui Bangladesh lani ngin long independent ngin long ladut Kumbahaswa bagi doli kenuan pelong merau yang bat yapi. Andai kumba ke history kan batai pai bang ini mekran kumlong ipoi belong kinong India. Andai ini keren beja ke history. Kumba ke history ke batai pai bang. Ikela bat nadung senam kenai spa sau punyo. Sau pupra, paling ngom sau pupra. Namar ngangwan na po nong stone mene. Ong namar ka hima ka bakat du. Kaban penyeso bat kari India kadai ka hima nong stone haus nam kat kendai spa sau pupra. Hadian bagilah soi ya kata ke instrument of accession ya ka bagi penyeso bat kari India pada. Dai tak adu kat kendai spa sau punyo sau pupra. Bangilah kelalong kita kinong India hadian bangilah penyeso bat kari India pada. Rengi sokmen pada, isokmen. Naman nadu kata kepur. Idonnya kita ki riur ramba, ki krau perkat, ki hek jabing, ki rang yatai, ki rang yasat pada. Oh kita sotu ya ke jingma ke baap yang ikum kejat penriu repat habang i penyesno bat kari India. Oh kita songo kamtam bangi ai ke buram
yang ni ramba pada ubang jukat ye ubah joy la ni Reverend JJM Nichols Roy udah ni ramba pada belai ya kecima ya kejat menriu baru omba lemna kadang ngano kaan kabakerpang kabanyada kerpang ini kum kiret pan riulom khamtam sakidong ketan jokalam mi pada wong lemna gidon ya katakaan kabar kejat menriu bajogi kata syak telap dapat aku taki hepan kibanang tie napo ritor baru ni orang ba ulayo ekalan bandrung hantai hapo ke Constituent Assembly hak kita kepor pai ba berkai ke Constituent Assembly pai ba kadai kata ke yeng dorbar bala tau kerpang adin bakarui India kayo ke jinglai dur bar ke kamram ke ba khamat jong ke Constituent Assembly kalong ban perkat ya kalawai ke batmai jong kata karui India ke batmai ban hak ju opor ke kamram jong Constituent Assembly kalong ban wanra lani ban sna ya kata kariti sensyar ke batmai jong karui India lani kemingong ke Constitution of India badai hangta pai ba bau Reverend JJM Nichols Roy ulayo kalat ban rung hangta po Constituent Assembly ban ulai sat pai ba nak kata jong ajapi ban pinyo tegaan ke bekerpang ke balong ke state nak kata jong ajapi kum ke rejat benriu ke berikpat pai ba oh kam dek masuk nak kata jong banyak sat apreng kita ki hekli nak keleng dari India kiba mikmat nak kijaga kiba per jong dari India hangtai hapo parlimen hakata ke Constituent Assembly pai ba oh kidon sibun kibla persya ya ke jingdawa ke jong Reverend JJM Nichols Roy ane ke basotanat kalong ba hakabakado pai ba o Reverend JJM Nichols Roy ulala ban pin kongo ya ke Constituent Assembly baru kawai ban ulala ban pin kongo khamtam yo Dr. B.R. Ambedkar kum chairman jong drafting committee jong Constitution of India badai hangta pai ba bagane ka kernit ka banriu lani kata ka 6th schedule to the Constitution of India kala rungkluk hapo keriti sensyar jong keri India badai ya kata pai ba kabang iwan na preng jongpi hakani ka por ka bamta iwan na kamta kani ka election sa ka district council kabang iyo katkum kata ka katkum tata ka kernit ka banriu jong ka Constitution of India pai ba o ngino kamban sotu habang ikran rupat ka district council ya pada syai pai ba hakani ka miet ka bamta ya pan sotu baga district council pada ka bamta hadir manglayo ila ka jong gejala kam dai show ka district council kung ketua ka bangirang don hapo ka jela asam pada ka district council min baga don hapo ka jela asam ka district council ka ba klan bor hado kata ta pada ka district council hadir manglayo ila ka jong gejala pada o ki bon ki bor bar ki ikhtiar ki joka lasa mai pada lasa mai balai namar ngila sinsyarhi daladi yaladi kata ke tauba pai badama kata ka Voice of the People Party kong wat lada ke kelemat ke manta wat lada ke bor ke ikhtiar ke district council pai ba kalau lem ke kindian apa inujur men mangidor ke jala asam ndoi lada pintre kam hok ya ka pai ba kalau ke jikerku nak ta ke ri per ke jat penriu ke jonga bat ke jongpi aku panora kat jong ini po pai ba panora tanggawai ke duksa kapan pinsya ini ke district council bat ke district council ke dai shisha kata ke state nak kamta jonga bat jongpi oh pat ba ke jela megalia you don't lightly ke district council kata ke dai ke Khas ke Giant Hills bat ke Garo Hills Autonomous District Council bat baru lightly ke district council pat ba kila pas lani kila pemi ia kata ke an pat ba ia ka bakil ai kerteng ya ka kum ka trading by non-tribals regulation pai ba kani kaan pai ba kaya da kerpang yang ayapi habis bat ke tray ke kata ke kamai kaji ke jonga bat ke jongpi pai ba bakat kum kani kaan pai ba ke trading by non tribals regulation pai ba kong uno ubam dai utrai muluk pai ba omla ban suan ban tray kat paman sakni ke jela ke jonga ba ke jongpi omla ban wan ban kamai ban kaji Menteri kam kontrak, menteri kam supply. Hapo kani ke jela, ke jonga ba ke jongpi. Bar kani ke anu ka ong pai ba dai bamla ban ai. La ban ai. Ya kata trading license, sya kita ki bamdai ki try muluk. Re la ban ai, tang ya kita ki kam ki bamanga baropi kum ki try muluk.
ngimla bantri katakan ni trading by non tribals regulation padba re padba asosi nong pleng jong pini por kamta san pulai tlikisnem kum kejela ngilayat ya kejinya ilti kejungi re padba abang ipet nga akan nuksa watang syakti kisor ke masyad neng padba wadno kisnong maulai abang ilek abang isyong taksi padba kai kabangilam bun nak kita ki driver taksi padba apo sor silong kim dei shu ki pardo ki parasnam ki jonga ba ko pi dai nam dei ilayui padba bawatang ya kakam nya taksi padba la syak ni no ha kita ki bamdei ki try muluk padba bat om tangata ngene pet ya kanuksa ya ka yodu ka yo ka bekentang jong ka chat benriu padba ngepet ka yodu kom melamat pang di ba edi nyopo nakasispa ki bakamai spa na po yodu kemdai ki pardo ki parasnam ki jonga ba ki jongpi pile ja po yudo pai ba nadu ki dukan ki bahe ki dukan ki baret bat hadu ki ba pchong po madan pai ba ki babon kemdai ki try muluk pai ba ka jingkli ki bangi hapan kli ne por ka pamenta long syai ka district council syai ka takasti ka banyada kirpang nak ta jonga jongpi kamtam hawi ne bar ka kamai ka ji ka jonga ba ka jongpi ila ban petkut pai ba abang ikir tiang dien ya ka jing trai kam jong district council hakisan pulai di kistem ke lek no pai bak banyada yang IP ngila banong bak district council kala feel nak ta jonga bat jong pi pai ba baden mata daw ngawan pring jong pi ni por pai ba ngaso sarang bat pi ru kom kinong molai pi de ban so sarang pai ba namaru kuon shenrang jong ka snong molai pai ba haus nam ar hajar khatsau men ba arden ubat kum siem jong district council tangan riu benai padba oh kini ki MDC ki pamenta om dai bagi bat tang san snem ru kleyo eka extended term shisnem kleyo extra shisnem riu snem padba kila bat ya kata syuki kom kita ki MDC padba hari padba ngin sekren kai ke baki kila le nei mentang aswa bania thu aswa kai ke bau presiden rangba jongi ba aden mela besaimat men bau bat kum CM Joka Kasil Autonomous District Council tang riu benai padba hakin riu benai ula pen khoj ula pen bet ula pen nanti ya ka yudu salet pen keli padba amdo kam mani thu manga salet pen keli ya kita ki belamat ya ka jengkerku ki nong syong yo padba hakapor bi ba arden ilong kum CM jong ka Kasil Autonomous District Council kala long ka jengkerku nak ta ki pardo ki parasnam ki jonga bagi jongpi om ta kata padba mereka basau sarong segawai pat kum ka voice of the people party bau ne president rang ba jungi hakin reu brai bu bat kum CM jong district council watang ka way ka trading license claim issue syakita ki bamdai ki try muluk padba utau dei president rang ba jungi bat katakan dei padba ka easy ka ban form da ka voice of the people party hakane ka kinti ka pamenta la kalong po Kasil Autonomous District Council lani po Joint Hills Autonomous District Council o padba nga so kumen namar ka voice of the people party na do basta ngilong isay ka hakata ka nong ren manwara ya ka sinshar khadar ka baghoy ka basuma katali ka thong ka jongi o padba yung patio banbat yung lakam sinshar ka jala o wala nang issue bon jilin tuko sibon ki padba kibakan ka sokar kali nak ini way kesnem syaka way pat mereka mengong ngirang hapan yesya hadu arpo pra padba but the voice of the people party kan pen kuat padba kan weng ya kita ke cancer ka balabam ya ka emlang ke salang ke jonga pa ke jopi ka bade ke bam sap bampong padba regi sokumen hakane ke kenti ke pamenta padba kom upat ba nong sosnong jong ka Kasils but Joint Hills Autonomous District Council padba iyo ya ka kabuk sir hakane ka kenti ka bang taban ong tungin pensyong upra hangtay po district council ban gin ayla di upra ban upra ulit ban pe upra ulit ban kawe upra ulit ban weng ya ka bamsap pampong kabadan wat apo district council o ngajupen kan mau pa ba haka jingya liti ka jonga habini bag election arpo arpulai arpsa bat mentaru pa ba nagalang jong iyong ladang ikwa ban penbet ya hapan penbet nang tay na jrong lada kapet nang tay na jrong kapet thon syadu syapo handai ba ka kenriang nang tay na jrong pada kan nang poi syapo kata kanang kenriang bat kan nuksa ka ba khamat kani kenti ka ba mata pada
namar ka jikin reng juga sorgar pai ba ii bakal ngam bakal hiar wat hadu ke district council pai ba oh ke jersey juga bansap ke jersey juga bansap hapo district council kalong ke bejur hadu kata ta kasok men pai ba mendai ba om mga mendai ba om ke voice of the people party andai pai ba hakini ki shibnai ke belaleno ka CAG lani kata ka controller auditor general of India pai ba kala aya lightly report kala aya lightly report kai ke CAG ka CAG ka constitutional body pai ba mendai ba tha manu mendai ba tha ka sarkar mendai ba tha mga barapi mendai ka dei kata ka body ka ba mi bai na ka riti sensar jokori India pai ba bar ka kamram jok CAG kalong ban pet ba ka no ka bare ka pisa jong pai ba la kalong ka buwan na pa sarkar kami lani na ka sarkar jela pai ba ka pisa ka jong pai ba dei ban pentri kam hok ya ka tadi ka kamram jong ka CAG pai ba ba ka CAG kala ai lightly ki report pai ba ha ka dei bat ka ni ka district council ka jonga bat ka jong pi ka ba pani ba ka jersey jong ka bansap bampong ka jur hadu kata ta hang te po district council ka report ka peningkong baka CG kala ai pai ba kata ka jing bamla ban ai jing ken kita ki MDC ya ki po lak pai ba ka belaya ling ba ka ti ka ki ban pen poi su pai ba ban habakim la ban ai ka jing ken pai ba ngila sotu sanu kalet kata ka pisa ban ka report ka bar baka CG kala ong ba dongkam ban weng kam mardor ya kita ki riu pu arnen riu pu laingot pai ba ki baka KHDC kala tungkam bean pai ba kala tungkam bean pada kuat benong kebat jong pilih por mangta baka district council hado menta menne kamdon ye ka policy tungkam pai ba kamdon ye ka recruitment policy badai nama kata pai ba pem julap apa kot kubur ban advertise balat kam apa ki district council la chutum bean kat bamon dah kita ki MDC kat kom ke jingmon ke juki la chutum kat bamon la kalong ya kalok ya ki kon kiti ki parlok la nei ki nong kerjan ke juki pai ba tung bean kat bamon ane ke voice of the people party kong la dau pai ba open kop hangi ke bor pai ba ngin wanra hagre ke kinti ke mamta ya kata ka policy tungkam hapo ke district council ke banlong habashai pai ba kata ke thong jo voice of the people party bak ka balai pai ba ke report jong ka CG kabalai ke report jong CG ka CG ka pani bakal semadan ya kita ki po klur ki belami nang tay na po district council ka belami no CM ka belami nang taki EM ka belami nang taki MDC bak ka belaya ka pisa ka belai po klur sa kita ki kontraktor bak ki subkontrak pai ba ban pentrei ya kita ki building jong district council ki bala kot ki po klur ban ha ka juo ka por pai ba ka soleran kalong nam ta jong pi ki pai ba nong molai namana kata ka pisa ka bari po klur pai ba lamangru bantai ya kata ka resort jong ka district council hapo put sam jong sinong molai hang ti apo jingking kalong lani lenti rem pai ba ngai sem ngi ki ba song sang ni dong ka than bon na preng jong ing la poi ban pet ban let sati apo jingking kalong lani lenti rem hadian bakalami ki RTI hapo ka kot kubor hadian balami kani ka report pai ba ngadala jong ki khamat ngala hiar sati sepo jingking kolong balentir ban pen ya kata ke resort pai ba kabala da ki pauklur la penlut pai ba on nang la poi hang thi ban ngai scam bon apeng jong pipi la poi on nang la poi ngapet ya kata ke jingtei pai ba ani klem I yaha pai ba kata ke jingtei da ki pauklur ngai kita ke jingtei ta ke resort klem yaha ban om ta kata om pala ban pendep ya kata ke jingtei bat om ikop la dep hiru kata ke jingtei pai ba kata ke bansap bampong kabran hangti hapo district council bat nganget pai ba pen ai ya ke jingkusian ya voice of the people party bat kamaulai kan lambiang sesian nakbat pai ba ban ai nam job buntam na baro ki konstituensi hakane ke kenti kabamenta pai ba ong mene ngin ya kertiang dien pai ba ong tose na preng jonga bat jong piang ni ibun ki kon samla ke belastan sedang berbuat RTI haki bubun ki kam habis dia sarkar pen salap lut pat ba wat ki RTI bar ngong ni por ke Mamentaru to wat ke RTI hapo district council kini rius nem pat ba wat ke RTI
kat notally ki trading license baka district council kala ai pai ba hang ta phen sei i kata ka jing e jaj ben riu ka joki phen sei i pai ba o ba kita ki MDC kham tam la poi biang election menta ki wan shu pai ba badong o ngiru ngine ki ba e ka jaj ben riu o ki kili ya ka voice of the people party badong baka voice of the people party ka sol tang maka ka ba e ka ri ba ka jaj ben riu kyong peni ka ai ba kilale ka ai ba ka VP kilale ong pai ba ngilale sibun pai ba ngidon hapo opposition hakaliang persya ngidon tang sawat pai ba andai don sibun ke ki bangilale pai ba kawai ka bang kwa banwan ra ni por ka menta namar don sibun ki ba persyang ban bentami pai ba wat hadin baka voice of the people party kalala ban pen ko ke sarkar wat abakam tre banyakren wat abakam tre banra apo assembly wat abakam tre abang ilai bani kendu yo chief minister pai ba banyakren badong kam men review ya kata ka reservation policy pai ba ilale bat ka sarkar kala priang pai ba ya ka jing dawa ka jungi hadin ka jing yakon ka jungi khamtam ling ba ka jing sha than ka jungi ba arden pai ba ka sarkar kala thum ya kata ka expert committee barka expert committee ka ban review ya ka reservation policy pai ba kala pendep ya ka kam ka joka sang bakan submit ya ka report ha ka sarkar pai ba ban ngin up ya kata ka report jong kata ka expert committee pai ba o gyong national kata ka reservation policy baka voice of the people party kala lam khamat banyaki yong pai ba kala kha ka peleng kalami mentangin pet ke ai ka bambi na kata ka peleng pai ba kata dia voice of the people party henrei nga skwa ban penken mau na skwa ban penken mau preng jong ini por ka mamta o mano ban klet ladang ambak la usnam arpuar mano ban klet usnam arpuar pai ba habaka sarkar bat ka cabinet jong ka MDA1 pai ba ka rai ban pentrai kam ya ka rooster system pai ba ngai campaign par klet kai ka baca hausnam arpuar pai ba habalat kam haba ki pentrai kam ya ka rooster system pai ba ladadan ka pos khat lai tli kan lej e sa ki kon ki jonga ki jong pi tang lai la ne south tli pai ba tang lai tli e ka lej sa ki kon ki jonga ba ki jong pi pai ba linyar ki kon samla to por barwat ki kime ki pa gyong om mentoshu ban pha puli ya ki kon la dalong kum ne dei nem dei nei pai ba ngi dong kam ban keli jing keli mano badan kita ki badan hapo ke cabinet hapo ke government of Bengalia haga MDA1 pai ba naki khat argot ki babat cabinet minister pai ba tang argot kidai na kita ki parlok garo ki jungi o konrad baru James sangma pai ba argot sipara henrei sipongwat na kita kidai ki pardo ki parsnam ki jonga bat ki jongpi kem kran e pai ba habla pentrai kam ya ka rooster system hatu kem tip bakatakan kita ya ki kon ki jonga bat ki jongpi henrei pai ba kila sukongo ben bat linear ki kon samla jungi to por rei don bok pai ba hakapor ka biang kami ke voice of the people party ngiaki ke reservation policy ke sarkar ke khot banyak keren barngi bar abangilai banyak keren pai bangyong pidong kam banweng ya kani ke rukom pentrai kam ya ke rooster system pai ba badai nangta pai ba bagi seweng bat pentrai kam kum ba ke julong mensua menta balat kam pai ba layo biang kumju kata de ke kam jong voice of the people party o ki ong ka VPP la ka e jat benriu peni ki kam ki kai ba kilale ngom ki don sibun ladang ya wara ya kai ba voice of the people party kale wat lada ni don tang sawat hapo ka opposition pai ba ni don tang sawat pai ba apa opposition nei pai ba la da pikwa ban yi ya ka kam ka ba shisha ka ba kai ka VPP kan le pai ba ngong pen song yu pra ban sinsyar hakani ka jela ka jonga ba jopi hang ta pai ba pin sei ya ka ki kam ki barat ba baka VP kan le da pai ba open kop hangi ya kata ka bor pai ba andai habangi kirtiang din pai ba ya kita ki baong ba it re jat ben riu o ki wan khamat jong pai ba mentala jan ke MDC election pai ba gyom no kyong nga ngalale e kata ngalawan ra e kata pai ba but what pai ba ani ke jingnut ke jong ki mo what ya ka scheme ka bedai jong ka central government pai ba ka shispa ski ka blapas dak act na po parliament
Kadai ka balawan nang tina po sarkar India pai ba mdai ka jing trace tom jong no jodo kadai ka act kadai ka scheme kadai ka bala don lupa ka batang dok kam tang ban chu pen trai pai ba mdai ka jing trai jong no kadai ka bala don lupa bala mang lupa da ka sarkar India wat ya kataru kimut ban kam trai omdai tangata pai ba habai kren bar ka jal jivan mission pai ba ka jal jivan la ka JJM pai ba kam dai ka scheme jong ka sarkar Meghalaya pai ba kadai ka scheme ru kadai ka scheme jong ka central government jong ka government of India barkat kum kadai ka scheme pai ba kadai ka scheme ong ba dong kam ban pen poi sama la ka wei pa ka wei ka thne wieng hapo ki jakan nong kendong hapo ka ri India baro ka wei wat ya ka taru pai ba kimut ban kam kinti shaladi teng ong pat kim ya thu manu ba pentrai ya ki kam babun wat ki kam kontrak ne ki kam sub kontrak habi ni baita ke pisah ke ba pentrai yang ini skim ki babun pai ba ho ngi dong kam malong ki ba start pai ba yem dei ban sha pen king ha ka jing pen thami bar ka jing alam bakla ka jong ki pai ba anai pai ba ngi ong ka district council wat maki apa ki wan pai ba ki om no ka district council ka diga sti ka banyada ya ka kendo ka siap ka ruti ka store kumta kumni pai ba ken wan khamat jong pai ba anai pai ba kai ka bang yi ngan suara tang ka wei ka duksa ki ong ba district council ka banyada ya ka kendo ka siap o ken wan apreng jong pi pai ba anai pai ba wat tang ha kini ki kendiat snem pai ba ngilai i ka ka kam ka jong ki pai ba la ken penne ya ka kendo ka siap la ne ken lilam yang tak kendo ka siap mdai baong mga hang ni ngadon kat sabalit nga ban puli pa ba yong iklet na rapor chua collection kin wan ban penbien teng iklet no war ya ka bakilale pa ba ngakwa ban puli biang saisien ya kani ka city ka bangit scam baro play i wat ling ba ke social media pa ba kani ka city ya ka balasoy da baro ki MDC NPP balasoy da baro ki MDC NPP ban Kirshan ya ke sarkar ka balilam ya ka jaka jonga jongpi pai ba kare ka city pai ba ka ong kumni da ki MDC jong ka NPP ba ken thop yo MDC buran buram jonga jongpi nang ni po molai constituency pai ba ka city ka ong ni man puli ka kumba kalong to the chief executive member Kasiel's Autonomous District Council. We, the undersigned, from the National People Party, MDCs, having had a parliamentary party meeting, have unanimously resolved. Tangga point number 1 kalau abang pai pa. Point number 1, we support the MOU signed between the government of Meghalaya and the Assam government regarding the border issue pai pa. Ki support kani kesti di belah thok nak tiki NPP MDC Chau CM manong bangi ke basoi kerteng hapo ngi Kirshan teli telan ya katakan rai jong ke sarkar Meghalaya ban sign ya katakan MOU bat ke sarkar Assam habi de bat ke border issue bat kai ke baca apa tak kai ke baca habi de bat ke MOU ngangit campaign klet PUE kai ke baca po media pat ba bala mi kita kinong sedang pat ba kiba syati sa border bak Assam syati sa por riboy o kibalayam ketang pat ba manong bag simit lapan kelai kinong Assam pai ba hablan dia ya ka kendo ka siap ka joki da ka government Meghalaya ban IT sapo ka jela Assam pai ba ban ngimdai ban klet pai ba kanom patkut namar pai ba komba pi po ke social media komno ki pardo ki parsnam ki jonga ba ki jong pi pai ba kamtam ki basong ki tan border pai ba o katno nga so sangsat habang apet nam ta jong ki pai ba o nglapoy si ki babun ki jaka nga sungu nam ta jong pi pai ba namar day nam pi pai ba nglayo ban let ban saki nglapoy pai ba hakapor ba ki pardo ki parsnam ki jonga ba ki jong pi po lapanga kila sya nyon ben ha kita ki karbi pai ba ki basa marjan ban ki pai ba nglapoy tu jaka bar ka basolingo on nglapoy tu jaka hadin komba sitayo kiti pai ba anong susunong gi ong ya ba la jakat niru UMLA jongi tang ban wo yu kejat pan keli yangi 41 rengi sungu nam ta jong pi ba nadu na po mulai UMLA jong mulai uwan ban pet dala ki jong ki kmat ban sotu ya ka ke jinge jong ki pardo ki parsnam ki jong ai jong pi ki bado ki babat hang te po bordan ngalapoy pet ba ya kita kitain border sati sepori boy kamtam ngapoy yo goy kisnong ka bakerteng ko umman bar ong sya ka kerteng bar ka jinglong ka jong pi so ya ham
Haba pet pai ba ke jing sha eben ke jing sha leben jo ki pardo ki parasam ki jong ki tan border balang yo ka sarkar ka bakum kani balang yo ki MDC ki bakum kini pai ba ba shilong me tak kinyang kogu ya gai ba ka sarkar kale o ki ong ba ki MDC ka district council ka ban ya dayo put usam jo ka ri ba ka chai ben riu nei pai ba ngi ba kita district kita ki MDC ki jong pai ba kila kala pemban kita ki nong lilam ya ki jaka ki puta ki jonga ba ki jong pi de na makatara pai bangong ngong what are tatin ya ka voice of the people party ka voice of the people party ka don ya ka mensiem pai ba ban ai ya ka jing sakri ka bapaka yu pai ba nong song jong ka ni ka jela ban ngamar tatin pai ba ringkat lembat pi pai ba ngin job ya ka thama persya ka jing job ngin job ya ka thama persya ka bamsam ban ngin job persya ka thama jong ka jingle silang khaman bat pai ba ani por kamta iwan ban pan ya ka jing kristian ka barat ba ka jong pi ya ka voice of the people party o gini ki pai ba ki don sibun ki jing tho ki don sibun ki jing tho ya ka voice of the people party ni iru kom no pai ba ki la ken tho yo president rang ba jongi kat ba pet ka meeting ka jong ki la ka long UDP la ka long ka NPP ne kinu political party wat ka HSPDP pai ba machin sedang ka meeting nado ba sedang do ba kot su selat bet ya ka VPP o su selat bet yo presiden rang ba jongi kem don mat kem don issue show banwan hapreng jong pat ba ane ka voice of the people party kadon ya ka nongrem ka baskem kadon ya ka mat kadon ya ka issue habang iwan ban pan ya ka jing kristian ka jong pi pat ba ban ngamar tatin upat ba no mulai sesien pat un peni ya ka jing long senrang un peni ya ka jing long idri un peni ya ka jing don ya ka jing ket kle om tang yang senang mulai Henry nak kata kari berkejat menriu hi baru kawai berkata kari kecilong kejong ajong pi unong mulai papa bat pim dai ben arketin pada badai manga bat mapi nada manga bat pi klan pada kum kinong mulai ke mau kari berkejat menriu ru kan klan lang papa ban mar arketin dia por bang ta ai kejingesan ke barat ba ya voice of the people party o don ruki kertong don ruki kertong pai ba ki bawan su pai ba ban ben thame ni si bang ta ban ong o nong mulai jujiet MLA jujiet MDC na ka ju ka political party ngada lingo pai bang ong la item na ngam bakla la long MLA la long MDC ru renga lingo pat bam tip tangi history jo ka mulai constituency no tip tangi history jo ka mulai constituency langkum basal tem kelas C ya UMLA baru MDC nak kejuk ke political party pai ba bat sai sien pat ngani kenti ka bangta sai sien pat ni ka kenti ka bangta ka VPP upai ba on tensyong ya VPP bat on say ya argut kata kalong ya UMLA baru MDC nak voice of the people party kiong anak dong kiong anak balara jit nak kejuk ke party na donong pai ba legit nak kejuk parti. Na dokam competition apa yang UMLA apa UMDC. Ni nak kalian kejuk yang dokam competition, ni dokam ke cooperation pada. Ni dokam kejuk trailang. Apa yang UMLA apa UMDC pada. Om tak kata pada. Nan sia tu EP. Haki por bagi sistem ki belalain no. Namar pagadon ke competition ke bakum kata. Apa yang UMLA apa UMDC pada. Kedon sibun ki scheme. Lagi ki surup ni kini pada. Ka hajing siya pai ba ulo di banyo nong nei datang badan ke competition happening jauh UMLA bad UMDC pai ba do nong pai ba om ta kata kamtam ni hapan husiar pai ba habang yo itakin nong mi khmat pai ba kibade ki businessman kibade ki contractor bar kibade ki supplier pai ba om dai baki japi pai ba lana pidu ma pirum lele ya banyo utaingan keni bat ngan pelong ba ngadai banyo anong mga badai ka bakum kata politics of competition dai naman ta pai ba competition manu banyo ban tray ya ka kam pai ba baragi babon ki kep do nong upai ba ando ini kegenti ka bang ta pai ba shania bet ha voice of the people party ai ngin say bat ka voice of the people party bat nga ko mo emeli na po mulai ngadon kam ya ka jinga tray lang bat UMDC bat UMDC Onday naka voice of the people party pai ba bar klemar tatin akan ke kenti ke bangta penai ke jingisan ke barat ba
O pai ba sagawai pat kabangi hapan perkat ba ngalingo ngayat kini ski balik penyalap election keleng ngalit nagawai konsensi sagawai pat lagalong po judges lani po kasil sa Autonomous District Council habak hadu pai ba ngalingo namar tentang artli ki konsensi baka MDA government pai ba ka MDA government kam shimla sei kertong kata kadai ka nongkrem konsensi bat ka molai konsensi pai ba kem shimla sei kertong himla padon UNPP kandidat pa molai himla padon UDP kandidat pa molai himla padon UNPP kandidat pa nongkrem himla pala UDP kandidat apa nongkrem pai ba balai namar ka MDA kelas 1 ba unong molai ba unong nongkrem utep ka NPP ba utep ka UDP nila depan kentat pai ba ya ka NPP bat ya ka UDP nang ne na po molai de makta daw pai ba ka MDA ka ongum no kaong kita ki parlok ki jongki kita ki kertong ki jongki na kini ki artli ki konsensi banong ba menai pong da ka uniform NPP lani UDP namar na bile kumta mila rem tikna de makta daw ki ong to supen bit yo kumnu barngai skam nong molai temlong ta nong krem rumlong ta yo kumnu upai ba nong mulai udang bit yo upai ba nong mulai udang bit mo ngai supen kan mau mdei ba ong mga ngai kendu i wei long kemi hang ni po mulai habai kendu i ngayong kemi ni long kemi yong ba yong kita argut kidang sulot ya ka jersey ka uniform joki kidang sat uniform ka jersey joki menta kidang that pai ba au dang that ba batang sular king ken sapong biang pai ba bangit kem pai ba pilas go to bat pinle ya ka badai pai ba ngasanya aga jing start ka jongpi namanga tips kem pai ba tips kem bo pai ba no mulai udai pai ba ubadon ka score upai ba no mulai udai badon ka khamat bat khamtam upai ba no mulai udai badon ya ka jabing ban pensyong nongrem ya ka ka ba unle bat ya ka vote ka jong habau ai ngaskwa bat penkenau pai ba ka voice of the people party na do basdang haba ka wanong pai ba kam kan biet yu pai ba ngalaong na do basdang ngasanya aga jing start ka jong no mulai bangalaong ba upai ba no mulai habang iwan pai ba no mulai ngem sim lawan ban kenya pi kum ki mar ki mata bat ki nyut pai ba ngem sim lawan kum ta ane ka voice of the people party ka nyokor ka nyotang ya ka wei pa ka wei ka vote ka jongpi bat ka voice of the people party pai ba habang iwan na ka kum kini ki jingelang pai ba ngi pensyai ngi penstat ngi kedaw lenti yo pai ba banalor kata pai ba ka ba kham kong san galong ba ka voice of the people party kawan ban pen kubur ya pi baru pai ba menta pai ba kelengri usau tu yala ka jong kabur o pai ba ngan syo tu lupa ba kita kepada nak sarkar pai ba kente kapisa sesien pat haka molai konsensi bat segi wei pat konsensi namar nam ta jong ki genong bagani ka last chance mo last chance na ta jong ki andai pai ba kumpai ba na mulai nong bagani eru kan ka sien ka ba khaddo na ta jong pi ngin pen kodno ya kita ki political party ki bla set par ki bla lekai bar ka lawai jong ka ri bar ka chat men riu ong lai i kita ki political party baro pai ba ki bla sinsyar hakani ka jela ka jong ba ka jong pi ong lai i kumno ka Indian National Congress kale ngilai i kumno ka UDP kala le ngilai i ru kumno ka NPP lane ka HSPDP kala le sat ya ka jela ka jong ba ka jong pi bat pai bangong hakani ka kinti ka bamta ka jing kun kala shai pai ba kam kremar tatin ka jing kun hakani ka MDC election menta pai ba ka dai betang apreng ka VBP persya ya kita ki political party baro kentuk ya ki independent bat pai bangong pindon sekaliang jono la pindon sekaliang joga NPP la pindon sekaliang joga VBP lani sekaliang joga ki way pat ki political party margis kampai pa pindon sekaliang joga voice of the people party datang ini ki kentin na kaliang ka jonga ngasko apa perkenal so abangan songno
Aku akan perkenal sesian pat Ahmad Jongpi ki pat ba ki bestan. Mo. Aku akan perkenal ya ka wei ka khana. Ka balong ka jingkai sesian pat nam ta jonga Jongpi ban nam ta kari ba ka jat menriu. Kani ka khana ka ong ne pat ba. Balong ba ka wei ka sinong. Ha ka wei ka sinong. Ladan wei pukir. Ladan wei pukir. Bat uneu pukir udan ya ka jinglong ka ba khampir. Uneu pukir. Uneu pukir ula ban ya thu ya ka ei ka baladap jamin shwa. Ula ban ya thu ya ka ei ka baja minta ula ban ya thu luparu ya ka ei ka ban saja ketang de jinglong ka bakerpang bar ka bor ka ba to pukir udon ha ka wi ka sien ladan argot ki samla senrang na kata ka sedong bagini ki samla senrang gilong ya ngin yele bat ngin ya kendo itu pukir bat ngin pen kamran ya itu pukir bagini ki samla argot ki samla ki basta on na gilale ka bat jong to pukir kilabu ya keti ke joki sedin kilabu ya keti ke joki sedin bat onda kilapoi ha kata ka yeng ka bau tau pukir udon onda kilapoi ta ka yeng pai ba kilale kemnu kila keli ya ka jingkeli ka baningkong ya tau pukir ka jingkeli ka baningkong ka keli tau pukir gyong ko pukir to ya thu angi ka ei ka badon ha ki sempriak ti ki jongi tangkum tam tahi utau pukir lo juba pulong haki sempre akti ki jongpi ki don ki thap bali la lingo kita ki samla kumnu to pukir utep wala na kila buri ba kila buru ya kti sadien kumnu to pukir utep wala kata gyong mlilei namang la pen kre ka jikli ka baar ka bau pukir onnum la ban juba kila ong kita ki samla hadin ka to ni por kila keli sai kata ka jikli ka baar yo to pukir ba kila ong yo pukir ong to pukir to thu angi baitai thap bali ibadon na kesempriak ti ke jogi idei bedang im ne idei palayam kata de jikli kabaki kelakli namar kelapan kre ba namar la tu pukir uang ba idei bedang im ken knyot de kesempriak ti bat ken song to pukir me bakla itai thapali idei palayam balada pukir uang ba itai thapali idei palayam ken namle yei itai thapali bat ken song biasa sin me bakla ini thapali idei bedang im ba dang don jubab tharai upukir ibadang em ne belayam dang don jubab an tharai ho ne siap hadin katu ka depor utau pukir ula ai ya ka jubab baruang gumni wong ko samna ka jingin jong itu itapali lainim lani inyam ka syong haki sempriak ti ki jongpi ka syong sempriak ti jongpi kan mau pai ba kan mau kari ba kan chat riu kari bakajat mereu kasong tangai ni isim priakti ijonga bai jongpi kasong tangai ni isim priakti tido ijonga jongpi ikami batang si second pai ba bagi leban nyon yu tu budam pai ba leken mau kato ka si second bagi leban nyon kan rai ya kalawai jogi kur kiti ijonga bagi jongpi ban ngamar tatien pai ba ini mi renti sesian pat haka arpuai tarik ini mi renti sesian pat haka arpuai tarik ini werlang ya parlok ki para marjan bar ki bahayeng ki jonga ba jopi bar kham tam pat ba ngin let ka jing soret ngin pen su lang ya kitu ki bampat don sakal yang ka jongi pat ba ini werlang nak pat joki banong ali ini ya tei pat sesian ya gari ringkat lem bar ka voice of the people party ban ngamar tatien pat ba haka arpuai tarik Bani tido ijonga bai jongpi enum let banyon sei gudam di badan ya kino kiwei pat ki symbol bai ba enum let banyon sei kiwei pat ki symbol enum let banyon how to gudam ibadan ya kasam jong a voice of the people party kabadai wei upra insan ya kasam ha ka tel ka jong sesian pat Kublai si ajargo bat ay ka jinisan ka barat ba yang voice of the people party bak hangri to ang dapat ba yang magile na ko ka jilang si ko pat ngay wer lang ipi ngene pertae daw ya upra ha ka di sinong mangay in pinena upra on kawi ha ka di kenti ka mamta ha ka di election MDC Council Autonomous District Council Majlis Autonomous District Council ya wer ba ya wer ali lang ni por kum taksisin tang sibang ali ni wer ni pertae daw yo pra ang ni ko chamit ka bang tawan pada
Pak. Laisian lawat. Yang hari kita kemana baruan. Kemudian yang kisam hagi cekang papi bicong Pak. Laisian lawat. Yang pertaeda yupra. Hang ni kecambiat kementang. Laisian lawat Pak. Penginam siap yang kapur. Laisian lawat kena makan bentuk yang kasurat. Penginam pertajam dengan raik di barok Pak ada permentang. Laisian lawat. Mulai pada kawai kan Yoso. Praktisian parun pe. Praktisian parun pe Pak. Hampir kenal. Hampa onong krem. Halat kor le penyerap yung kandidat joi. Onong cuma tot pangalit mga. Berjuang mana kila Wandra. Daw striker na po mulai. Ngadai yung striker. Namaru Pak na mulai udah yung striker. Pagi nilatak niya kang goal kapating pang Arpulay. Nilatak niya kang goal kapating Arpusal. Mengintak niya kang hat-trick. Batang dia segera pada. Kang goal bin tap jelang si jelang. Haka voice of the People Party. Saya sian bat. Dan son ke macam. Lai sian lai wan. Hapra! Kublai Shibon, Kublai Syajagat. Ibrahim Kublai. Lasha kasi. Kanday ka meeting ka bakaddo sa voice of the People Party. Kanlong hantay haka jaga pangilong Chamston ka bakaddo. Apa mulai pamuri nong madan baba. Ya wiri pi. Lasha kasi. Presiden Ramba sa voice of the People